khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka NPP u Bah Banteidor Lyngdoh na Mawkynrew Constituency u la ong ba tang namar u ïeit jaitbynriew u hap shong patok haduh ar snem namar u rah suloi. U Bah Banteidor u la pynpaw ïa ka jingïeit jaitbynriew namar la don kiwei ki seng kiba wan ïalap election ban kren ïeit jaitbynriew. Ïa kine ki kyntien u Bah Banteidor u la pynpaw haba pan jingkyrshan na ki paidbah ha Ïew Jatah, Mawkynrew Constituency mynta ka sngi ïa ka kyrtong NPP ka Kong Ampareen Lyngdoh. Ha kane ka sngi la don lang u Bah Prestone Tynsong, u President ka NPP Meghalaya, Bah Kansing Lynshiang bad ki paidbah. Shong ha jel ar snem. Mano ba tip ïa kata? Ïeit jaitbynriew te tang ba ha tu por ïeit jaitbynriew ngi man sing hap ïarah ba ka tiar ban ïada ïa lade. Hynrei ym long na tu ka lynti, poi sha kane ka lynti ban shakri paidbah pat. Haba ïeit jaitbynriew pyni da ka kam kaei kaba la long kawei ruh pat. Paidbah to husiar namar balei ïoh ba ïoh babe lashai ïoh jop u bym dei ban jop. Te ynda poi shatei te tang ban kren ei ei ruh ym long. Namar Hindi ruh ym nang, ym sngewthuh te kaei ban jia hapoh Parliament, hapoh Parliament ym nang Hindi te ym long. Te kine kiba ha ka por election ki briew jong ngi ruh ngi ïohi kata hi, kata ka jinglong emotional, ka jinglong ïeit jaitbynriew, baroh ba ïeit jaitbynriew. Nga ong ïa phi nga lei te mane shu phin da ïap la ïap. Tang ba U Blei u mad u buh da kane ka lynti ban wan ban shakri na ka bynta ki paidbah. Kumba nga la shakri, nga la shakri hok, nga ai hok ka skim, la pyntylun, la pynkylla, la trei shitom na ka bynta kane ka kam. Nga ong ïa phi ngam don kam ban kynthoh ban kynnoh ïa no. Ba dohkha haba la dep ka election ngi leh pyrshah. Ka lah ban don ka jingkren, ka lah ban don ka jingkren, ngam tip ïa kata. Tang ba na ka liang jong nga phin ym ïohsngew ei ei namar balei. Nga wan ban shakri na ka bynta ki paidbah. Kine ki duk ki suk, ki rangli, ki juti ki dei kiba ngi hap ban peit kumno ban kyntiew ïa ki ïa ka longyung longsem jong ki. I Bah Prestone in wan hangne mynta na ka bynta jong ngi ban ïadon lang ryngkat. Ka bynta kiba bun kylleng kylleng ka state balei ym leit shata. Namar ba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka thaiñ jong ngi. Kumba ngi la ïakut ngin ïadon lang, ngin ïa kyntiew ïa ka thaiñ ba ngin wanrah shuh shuh ki development ha kane ka thaiñ. Dei na kata ka daw sngewkhia ba ngin ïadon lang ryngkat. Lada dei ba dang don kata ka jingsngew kumba nga ju ong, klet ha ka por election ngi kaweh la ka jong ka jong ka laman, la dep election klet noh ba ngin ïatrei na ka bynta ka bit ka biang jong ka thaiñ kaba ïeit ka jong ngi. Lada dei kumta ngan ong nga paduh kan bad ym don lang ryngkat hangne bad nga. Namar balei ngi la ïa kaweh ha por election, election ka la dep. Kaba kongsan ka dei ba ngin ïatrei lang na ka bynta ban kyntiew ïa kane ka thaiñ kaba ïeit jong ngi. Bah Prestone la long kum u kpa kum u hynmen jong ngi. Naduh ki por ba ngi sdang ban ïaid ïa ka kam election, ngi ïakynduh biang. Kane ka dei ka jingpynïaid jong U Blei Trai Kynrad. Hynrei ngi la ïalait, ngi la ïakut, ngi la ïalait la ka jong ka jong ka lynti. Hynrei mynta ngi la ïadon lang ha kane ka sem. Namar ngi kwah shisha ban kyntiew ban wanrah ïa ka development ha kane ka thaiñ kaba ïeit jong ngi. Te paralok ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi ba kum ki nongmihkhmat kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi kwah ban ïohi ba kane ka MP election kumba ngi i shai, nga tip shai ba ka Kong Ampareen ka la wan shakhmat ha ka jingïaleh. Ïa ka jop ïa ka rem ka dei ba la buh beit buh lynti da U Blei Trai Kynrad na jrong. Hynrei kaei ka kamram jong ngi ba ngin ïatrei hok, ba ngin ym long arsap, ba ngin ïabud hok. Nga nang shu join te mynta katto katne bnai. Hynrei nga sngewjan, nga sngewieit namar ngam dei u briew ba arsap. Haba ngin ïatrei, ngin ïatrei shitom shisha, ngin ïaleit shisha. Balei ngin sngew ïa kata ka jingsngew kaba kren ki briew, kiba kren ki don da kiwei. Kata ka jinglong briew ha ka jingïaid lynti ka don beit. Hynrei tang kawei ngan ïathuh ïa phi, kaei ka kamram ka jong ngi ban trei hok, ban shakri hok ïa ki paidbah. Phi kum ki nongshong shnong, nai sngap ïa ka jingkyntien, nai sngap ïa ka jingkynthoh, nai sngap ïa ka jingkynnoh. Kita kiba nang ban kynnoh, kita kiba nang ban kynthoh, kita kiba jali jum, ai kin wan. Tang ba nga ong ïa phi, kynmaw katu ka ktien ba shu ong ma nga. Dei ban kham jam ka kam ban ïa ka ktien. Dei ne em ba? Dei ban kham jam ka kam, da shu jam nang da ka ktien phi leh ïa u tong phi. Ngi lashai shaei ngin poi. Hynrei kaei kaba ngi kwah ka long ka development kaban wanrah, ban kyntiew, ban rat dyngkhong ïa ka jingduk jingkyrduh ha kane ka thaiñ kaba ïeit jong ngi. Kane ka ïew ka long kumne kumba ka ju long. Phi kwah ba kan long kumne? Ne phi kwah ba kan wanrah ïa ka jingkylla? Kata ngi donkam ïa ka jingïatreilang. Nga ngam lah ban wanrah ïa kano kano ka skim khlem ka jingïabit, khlem ka jingïapynbeit bad ka shnong ka thaw bad ka raid. Ïa ban ïaid katkum ka lynti khnang ban ïa burom markylliang. Pat la Mawpysar, katei ka surok nangtei na poh Ladnohrong pat shaduh sha Mawryngkoh ruh ka estimate la dep, tang ba ngin ïoh sanction ban ïoh ban siang rong. Kata ka dei kaba nga kyrpad ïa phi ha por namar ba kin ïa don lang ki paidbah sha kane ka thaiñ. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ba kum ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ kaba ïeit ka jong ngi, phi ba ha ka por election hi kiba bun ki candidate ki wan ki leit. Khamtam ka MP election kaba ngi la ai lai sien, lai term ngi la ai ïa ka party Congress. Bad paidbah ba ïeit, nga tharai naduh ba jop MP i Bah Benson Pala, map lem, ym dei ba nga kynthoh, ngan ym kynthoh hi. Haduh mynta ruh um pat ju wan ïuh kjat hapoh Jatah. Te mynta pat la dei ka por election te ki lah ban wan ne kim wan, ngam tip ïa kata. Hynrei kata ka dei kaba sngewsih ha kata ka jinglong MP mynta lai term. Te kine ki dei tang ki daw ban shu lehkai ïa ki paidbah ne ban shu pan vote hynda la dei ka por election. Hynrei da donkam pat paidbah, nga i ba ym poi shano shano. Te ha kajuh ka por, ha kane ka jingïaid lynti kaba ngi i hapoh kane ka Mawkynrew constituency kaba ïeit ka jong ngi, haduh mynta ngan ïathuh ïa phi, ka skim MP sha kane ka thaiñ ka duna bha. Ngi ïoh kumba 10 lak, 15 lak. Ka duna bha 5 snem.